ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ki kali kamay kindang peteng, ya ka jingsange kamay jong ki habaro kaway ka jela, but yakanila penbenada uchairman jong ka Joint Action Committee of Commercial Vehicle uba wandon bok jerwa, habaya keren bat kilat pathay kubor ha ka laiterik urumpang arajar arpuway. Yakani ka jingyakhi jong ki kali kamay la kershan ru da ki kenhon bapher ki bakuntum ya ka Maulai People Grievances Forum ka Hanyo Trep National Youth Front bat ka seng kinong yo ka Greater Yodo Association. Ka kenhon kinongnya bat kitrai kali kamay kibadon hapo ka Joint Action Committee kila berngemru ban penjur susu ya ka jingyakhi jongki sadaki way pat kisenjam kiba kamting uba wandon bok jerwa ulaong baka jing penbena ya ka rai bandang yai peteng ya ka jing senge kamay ka baklemput day hadin baka sorkar kamshim la patyaw AA hado mentaru ya ka jing dawa jongki ban penhirdorno ya ka petrol bat diesel. Kat kum kajingi hadu kat mentah kan ni klipmat ke ba ke pensusi thang kolong ba ke sorkar kam cema ai kunung no rai ndai ke sipen bit penman nda ke ba ai tu ko an event number hajing sa tu ko an event number le kala dei ka rai ke bala de lupa pan saplat no ta masulong ngi pat de mentang ngi dawa mana sorkar ka de ban penherdor e kompreng nak benta bencing ka jing mentoy lang jong ki pajba nong song kali lani ki pajba kiba penon kam ki kili kamay ani wadi kili simet ru kunjo te lada kamla ban penherdor kini kumpriang kumba kalong dengan itu ipi mangimbansi ban dawa ban kenteu pada kador bai kali wala da ki kali sorkar ru ngani itu ipi hakjing sisa kila ya phone yang ana kalian ki kili na kiliang ki nongnya kali bosau ki ong na te kila si ong kumtu kalong penbor pajba bakin song kali jungi ngangi ngidon hok ya kata mo namar bayo tu kali la idon bentalang menyethet kadai dak pisah ke jungi patba om dak pisah sorkar te hendrai menta ba kat jingi junga kolong ba ki kali sorkar ki sim bai kali arpho laipho takat bangi pot taksi ngi hap sim sipho khatsan te kolong ke ngi pasiu khajna ngin kham sim duna ka ba maki pada ki bam siu khajna em ki siu ya ki sim pat ka bai kali ha barem te kumta na kali ang jungi kaseng ngi kentujur ya barhot ki pra nongya kali kham tape ye ki try nong bu kali kamay naru ki bus ki truck ki gino ki babu i commercial vehicle ba kimbet nang ni sakmat kat bangim patla man penbet dak moy ba kin phami i kali jongki sasurok namar ba ka jing ipo ba ka jing le be ijot ke sarkar ye kinongnya lani ka jing khen ben kene ka jing sayu rot jong kinongnya kali lani ki try kali hak sarkar kalau sebab pelan wat hadu kat kani klip mat ru kani tu EP wat hapdeng jing ut jing nam jing pajba nong lai nongwan kalau wa ka sarkar ka let menti bet kapau ba ka ke sarkar kwa banyak tunjuk bor tena kaliang ki try kali hi ba kinongnya kali ru menta ngin hapni kita ka jing tunjuk bor ka jungi namar ba ngingi yang na ka benta ban ya kersan lang ya ka khia ka son jong pajba kum kanuk sam so no men ha kani kato ka lockdown na kaliang kinong malam misteri ngani tu ipi kiyo la ka ya ka hok ki jongki na ka kata ka jing na kaliang sarkar kat ba yangi pa nongnya kali kinani ki try kali bersiu hok si saya kata ka lovers mo ngisiu ya kata ka katuka MLMQ katuka license jong guru so pong bangisiu po lewa department kat ba na kaliang lewa department ka khamsiu ye kat ba ngi pada ba kasong yang ba khapsiu ki by school khapsiu ki by wayeng tam chamnadan watang ukhaw watang khandia ngani tu ipi ndam bon yarap na kaliang sarkar lain nak tanah kikan hon sang halang si saya kata kiladon ki bawan yarap hendrai ki babun hin apling driver kali lengan itu ipi kumso no 100% kilong yeng jong kinongnya kali kimdon watang ya kar rison ru te kata kali ke pensosi te kumta nga sukun tujur ba nangne sakmat ka bangim parlaman ya penbait da kumai kejingi ki jongi na kumta ni ka strike kamniat ba sakmat hakeleng ka state hi brokoi kabar kolong ba ladak sarkar kamsim kia ruam hai video kani ka jing khang jongi kini kali ka ba khambu por khambu sngi te ngin sa sim pat sedeki we pak senjam ha ka ba khame susu ban ya kani ka indefinite strike kata ka de ka banging la sim ya ta rai na kaliang ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle
Te hadu mentahi ka sarkar kampat sim ginu kirai. Habidai bat ki jingdawa jong ka association. Te namar nilai hadien ba ka jing don jong ka lockdown, ka jing don jong ka protocols kala wanra bat kala bu jing sibun ba yakini ki nongnya kali mo keleng ka jela ka jungi. Te ka jing kiudor jong ka petrol ka diesel ngala ponong ni kam kata tang ya ki nongnya taksi ki nongnya kali kamai lani tang ya ki tu ki ba nya mo ki commercial vehicles ka kata ru ya ka yo ka kot jong baro iwei pa iwei I nong song te hakani ka por ka pamanta nagalyang ka mulai people grievances forum ru ha ka ju ka nong rem nadu pasdang ba ka yeng na ka menta ka grievances ka jing jong upat ba tengiru hadu mentaru ngin ya kersan ya kini ka asosian mo hadu bakut bat ngadong ongi kini perlok ki jongiru ba habangi ya dawa na ko sarkar habangi ngi mi kumni samadan ban yukun ya ka hok jong upai ba ngi haban yukun bet hadu banda job te hadu mentaru ngi empat yi ba ko sarkar let's say kan keren ye lani kan aino kita ki jingdawa jong ka asosian te hadu menta kumbala keren na inong ilam na kaliang ka asosyon I ba jarwa te na kaliang ka mulai people grievances forum ru kan ya beteng ban ya snok tilang bat kani ka asosyon ya kini jingi ki badan nongrem mo jingi ki badan nongrem kumongal ong mene ba kamdai tang ka ba kta ya kinongnya kali ndai ka kta lang ya boro upat ba mo yo boro upat ba te nga suo hang ne ba ngi kentu ya ka sarkaru ba kadai ban penhiar dor wud ya ka petrol bat ya ka diesel te kumjuru nga kentu kipat ba ken omdei tang ya ki tang ini kinongnya kali kamai ki taksi lani kini ki commercial vehicles mo tenga kenturu ki private mo ya ki private ki badon ya ki kali mo ba kini snok tilang bat kani ka osyon bat kani ka mulai people grievances forum namar ba lasai lada khang sakipom mo lada khang sakipom namar ba da kani ka jing siu kani ka khajana ka tax sak government hadu life way pia mo ya ka petrol te kai ka banja mo kai ka banja gini ki private kaliru mo da khang sa gini ki pomru te nga soban ong ba nga kentulang ya boro mo ngai I ba ha kani ka singiru kadang wat la ka dai tang ka sisdang ru ngai I ba ni gain ba ya kata ka support na keleng ki district ki baper hapo ka jela Meghalaya dengan nget ba gini ki singi ki bansawan ru mo ki pat ba kin ai ka jingkersan khnang ba ngin long ka bajok habang ya kun bat ngi dawa ya ka hok jong upat ba jongi de ngi maratin kumul ong iba jrwa mane ba kani ka indefinite strike kanang ya chakmat lenter kini kisingi bedang wan bat ngin sa chok out sa kiwai pat ki program mo lada ka sarkar kadang menti habidei bat kani ka jingdawa jong ka asyan habidei bat kani ka jingdawa jongi upat ba te na kalyang ka jongi ru ngin sa penkela ki jing ki ba kham teng nang ni chakmat tena kaliang jungi kung kaseng na lumanin ngala ay kajing kusan ka bapura namar kani kajing kiw kam kta tangi ki driver taksi ni tang ki badon taksi wat ki badon kali jong la jong ruki hap kta hin mar ko umpnyang kala kim suba palat te lada ka sarkar ka singap menti ye kini kajing sange kamai jong kini kali kamai barokoj ngasarai la sale singi yo kan kiw sa kamar bam pade na kaliang jungi kaseng ngihap kersian pura iya kani kajing kiudor kamtam naka umpunyang kan poi sah kabam kadi te kaskur uklalong menta te kasorkar dagnung no kadiban ai no udud hi kajubab namar ba kena skur kin ya kejat kumno kaskur ka bajangai kinong bela kinong singiru kilai daki kali klem kali kamai klem taksi kumno kin ya dak kejat te nakali yang jungi tang ini hi kentin hi pha sya kasorkar baka sarkar ka ban sengaw ban ay no ka juba mardor lada kam ay na kaliang jungi ka sengru ngin sa punbay da kumoy pat bak kumno ngi haban mi sakmat ngin wer lang ipajba aru ki ban sotu ki badon ikun ki kiti ki bahaban pa askur krem ki kali kamay te ka bay skur ti kisiw ndre ka kali kamay ti imdon ka kaskur kimpoy kam don jingmut te ka sarkar wud ka ban ay no karay knang ba nakaliang kikimi kikpar ki pa askur ki bomdon kali ya kamtam kta udo kusuk wat ki bodon kali rungat trai habakiu ka umpnyang ta don sibun ke jingta Yamentang adon ke jing saukhya sibun ba nakaliang ko sarkar bakiu kan ni ko petrol kan ni
te ko mi gine ki taxi ocean ki kali ki ndai tang ya ka taxi ru ya baro khaji ki nagbo kali kamai ki kali ki truck ki ki bakit mana siya baru mantap pois rem sa kamar bam sa kamar di lai fujaj ke jing rem hayo namar balai na balaki palat ke petrol te ke jing ki palat ke petrol ki ban se ki kali bakin sim ya kabaram ka bai kali te mentam dai ba yap sarkar yap u baduk basong dai tang driver taxi dai tang driver truck la ne driver bus kan dia ya barok khai pakta te mentangi na kinong yauru ngi support ya kan dia kaban lada ka sarkar ka nong penhiar ya ka petrol te kamot ka jing ya khi nang ne sekmat ka nang jor lamba kinong yau bat kan ne ka association barok khai namangi kinong yau ngi lai kan do jing barabor na do shwa ka lockdown ka jing kiu ka marbam ka mardi teman ta ki marbam mardi ki bapli lada ong upiat san phau ngi hap thian lada ong phra phau ngi hap thian te lada ngi nom pen kiu ngi le kum no namar ka bai kali ka kiu nak mangi siu shispang ngi hap siu aspa ubay kit ubay de juru baram na dong sha dong baram khamtam gum ka petrol hai ka sarkar ka le i wa ka hadu menta bakas ngap darja kanne ka jing kiu ka jing or ka jing i ki pri mentai ko mi ke driver taxi penihar ka bai taxi ka dan jing mot ayu lada pi penihar ka bai taxi ta penihar kan ka bai petrol ru ba pinong siyam bai taxi si phau tin kate atau kal lai phuwai tin kate pide ban penihar no kai pide ban weng no kai ka to ka taxi jong ka petrol te lada ka sarkar kam skam nang ne shakman ngi kum ki bat ki sang bhalang kum ki nong yau ki ai ngin hap ban yami madan banginom randien ro lada ka sarkar kam skam naglyang jonga chairman jongka Meghalaya Joint Action Committee ngasngo si thang si kadaya ya ke ka ba deputy chief minister ba Preston Tensong ong ya ka kantin ba ka jingsim touch ka jongi ka sarkar ya ki impnyang kalong na ka banta ka education tenrai ngani tho epi kapasngo si kalong wa kinai high school SSA na kinai high school LP na kinai high school ngatrai hadu kar kini kisngi ba mata kin pat yo ro kitulong ta sibo lada arpusan hajar teli kali dan lada lais pa si phau tangka ki donate man na kasngi te into ta hak sisngi yo kan no te mana thai na siu tulong no kini kinai high school ro te hendrai kum kalong manta ngai tu ipi karkum krang kalong masukren labla bar kabamsong nong rem bar kabamsong nia he ru kumjuru man ong ba yaki khajna jungi kaliru ngani thu ipi mentala nang pankio tena kalyang jungi ru ngi ong ba makunu kumno 50% dewan ma ya tax mat kumjuru nga ong ba yakani life way tengka per liter bakisim nak kalyang state government lada pipen easy sa iki kam ki jong pi ngiru ngin sia kren dak kumai pat bok sarkar siu shoi tulop jong ginai kai bat nga kenturu ya kaseng jong ginai kai SSA ini ginai kai school dipset ko pero buran pok jela me klia makin mi sakmat mamanta ka di jing pinsisa nak liang jong kaseng bat nak liang balak keren ru do Preston Tensong bolong deputy chief minister wong ba nak menta ka jing biang jong ka school tikumta kiru ki ban mi hi sakmat nak menta ka hok jong ki kumba mangiru ngina ngina ka ti kamon ti ka diang bat ki ban pinsisa kita